Kinong ilam jonggasing kinong thokot ktin Khasi Author Society kilawan pai nanong ba New Delhi hakajan met santarik Urisa. Hakajing kenduk pekilak pathai khubor ha office terekam kabadon ha State Central Library President Professor DRL Nonglat ulai thuak pakajing penlong ye ke seminar hakate kanong ba kalalong kabajob ha kababun kiriu khmat kilawan bansngap ikjing keren hakani ke seminar. Professor Nonglat ulong ru bakajing dawa nang ni syakmat kan nang jur kanang bak sarkar India kan lek keloi ban pendrungi keketin Khasi ha ke kernit bapra jangkariti sensyar kari. Ulong baka Khasi Author Society kalabo South li kijing dawa na ka Ministry of Home Affairs ban pendrungi keketin Khasi ha ka 8 schedule jangkariti sensyar kalapin kan mau kijing yakren bat Menteri Kampo yeng Shillong Banwan ra ye kejing ekren halor keketin Khasi hayeng darbar Lok Sabha bat Rajya Sabha bat ban penmi ye kathup ye kejing roy bat jing yar jong keketin Khasi. Professor Nonglat ulapen pawe kejing sngongu ye barok ki nongelam ki pat ba ki riu khmat ki seng bahalang ki riu shimet bat iki kinhun ki belai rapan pen urlong ye ke seminar pen pau perthai keketin Khasi hanong ba New Delhi ka bajob. Ulong ru bakajing yai dawa pendrungi ketin Khasi hakathup jong ki ketin kari India hakariti sensyar jong kari. Hadin melakot kini ke lempung yang merjingtip agak buan kiru syampang kila ya dan benta la kedau katukat ni menit dan dari don kiba amsim la kema ban kedau di Dr. Naidlang teriang de na po Christ University Bangalore na ta i kong Olivia Bang ibalong advocate al Supreme Court kituru ilai long ki Risham Phang ban ai nalor ki waipan ti hadin balakut ka jingamir jitem bat ka jingalang pan pa ajan termantar ka Khasi Author Society kala sim South li kirai bat kini ngikwa ya gaban pentem sepi baro ba pen priang lem ya kini kirai ki pan la sim ka ban kong kalong ban panji shai na ka office jong pu Union Home Minister pu Amit Shah halor ki dorkas ki bingla submit show how January hajar poe habawan Shillong wat lang ngimsim la yakendo markmat yo rei nila ai ya ka dorkas lengba Menteri Sarkar Agdopor ba nangta ka waipat ka jimpen kan mau yu kedaya ka arp sautring trong Julai arah jalan puai ha ka bangila daya kendo markmat batu hangne Shillong ha jinran ka jong Chief Minister Conrad K. Sangma jinran ka jong Chief Secretary Agdopor bat ki wai ki officer Henry hadien jong kito kijing kendo bat kajing ai kidorkas ngim simyo jubab ai timenta wei karai bat kata karong karai ban kong pan jingsai na ka office jong Menteri Kampo yeng ka Sarkar India hangno kadan kenika kam jonge amat na ong kitinang wei mantep ya ka status jong kenika jingdawa jonge namar mensyua abang kendo ya Rajnath Singh baru Kiran Rijiju hau Januari rajar kat khandai tang hadin arpanai nilayo ya ke jupa ba ka ketien Khasi ka don ha les jong ki pending demands life of pratli ka ketien Khasi ga ko wei bat la ya thu yangi ha ka jubab ba ka ministry kandang teknia ya kene kam ti hadin ketua badan dang le kendo ya Amit Shah hadin bangla submit ya ki dorkas jongi bat ka jinga kendo markmat bat uru ngim sim yo juba komta nilarai ban pan jingsai na ka office jong Menteri Kampo yeng ka Sarkar India hangno kadan kene kam ka jongi ke baar pat kamu ngelai sim ya kerai kolong ba ka Sarkar India ke menta kan simno mardor
ya kisin jam ban penkre ban wanra ya ni ong ka ain rau ma ya ka bill hapo parlimen ha ka sin chong dorbar jong ka parlimen ka bansawan laga long kloi kat no ne khamslem rei ni ong ba ka dei ban wanra no ya ka bill nakaliang sinsya ka official bill nakaliang jong sarkar ha parlimen ha genika sinchong dorbar jong parlimen ka bansadong ti kawai pat ban submit ya ka thop jingpen biang jingtep ka documentation but ni la submit ye kini kedai ka documentation ka ba ni layo ban submit bro chelter ni ai ye ki dorkas lam dala ye ka ban bu sijaka ye ki thop jingtep baro rei ka khasi author society da ka jing tresitam ni lapo ikit khat kiba dan ke jing tebet ke bakarpang man lum ban lang ikini rengkat bat ki sabot ki jing pen sisa lani ki justifications baka tien jongi kala long kabat la day por la slam ban rum no apo ka khandet ke bapra tingila yo ban submit ya kan ni bat ka bakado basau kalong ban up ya ka jubab jong ka sarkar hapo kapor ka bangila dawa ngimla banbu ya kapor henrei hapo kapor bangila dawa ka bangmati shwa jong ka dorbar parlimen ka ban sasyong bat ladang ngimyo ka jubab ngin sa penlong da kiwai pat kilat jingekhi kilat jingdawa joni ta ti yakini kirai ringkat bat ki jing penken mau yaki babon ki jingyat nanti jong ni ki jingdawa ringkat bat ki jingat ho sithi apnang ka home ministry ki jingya kendo da ka bangilet da ka kanhon sa Delhi bat kumjuru ane silong ni lara ya ki dorkas ki bathmai ringkat bat ki kot kisla ki ba ni la sulang aga dorkas mi bandaj ai sya ka office jong o minister kampoye mangabatu general secretary dr arti kharsiye nangta sya ka office jong o prime minister but kumjuru sya ka office jong ka president jongkari but menen ngila la banle ya kata but ka receive copy ka bangi layo kini kidai ki bala received deki to gilai talli ki office kata jong o union home minister prime minister but president jong kari ta tie giwai pat ki Penat sarkar ki ba ni lapha ya ki copy na kam tare jing tep jong ki kalong shaka Ministry of Tribal Affairs shaka Ministry of Culture but ka Ministry of Minority ta tikata gadai ka kam ka bangi la pendap hado nin kasni ni klampat ai ka jing kran api gino tho bor hadin jong ka jing pendap ya ketuki jingalang nomor ni kwa ban ap shwa hado bangin dayo ban lit ai ki kot kisla ki beran kam tingiran dap menen janmiet ikini bara ta ti menta kabasa kedai ke jingbonten kabasa kelong ka jingbonten ka khasi author society kan bonten o kawai ngaklet bangi rayo ro ya ke jingya kendo RCN bat uwe MP baru tahu dari Rakesh Sinha MP jong Raja Sabha badan hagiliang sarkar bat kajian kendo jongi haka step jong kasngi nengkong
kalong kaji keren ke ba la jerong ba lengim patla ya kaban ai shu ye kot kisla namar ya kedi ngim simla ban penyo kopi nado bang yukla ja kene sajan tingirang shon biang hakasni ba are to kambat hakasni ba are ngirang shon biang bat ngirang lit ai biang ya kene ka documentation haka sngi ka ba are nan met nhiều bề chế sau Rakesh Sinha ringkat bat kajing ai copy ye ki dorkas ki bangila pha sau Home Minister sau Prime Minister bat sau President jangkari ti yamata ngim simla ya kabani kendo bat ki wai pat ki he sarkar like no tang bat uni wai MP uba hakajing tip jongi udan ba ke jiajan bat Prime Minister kumjuro batu Union Minister naga takadaw ngi sa jet knang banyo bat ngi yo banishon batu ASEAN to ti ke jingkula na kirim jugu kalong bet banikren batu Union Home Minister umpatla ban ai kawai pat ke jingkula palat ya kata Nrei ongan sa simkia banyak keren ni kene kam bat Union Home Minister kap mat ke bakongsan bangi bu ibu kalong ban wanra yak anrau ha parliament ha kasin syong darbar parliament kaban sadong ti menta ke jimbut dien kan long yakini ikot kisla da ka bangin wan yiki jingtep kan bala da ka bangilet siki ministry ngladan ro ka tim ke baklan ke jongi hang tia dali itu gi badan dali ken bodien hangno ka dan ne am ka jing persang ban sim ye ki sin jam ban pre ya kabel hadin ba nilayo ban submit ye ki niki ban ai ye ki niki dot khas ki jongi te ka jing bodien kan long sekitu lai khamtam ki bangla ai ye ka dot khas office jong Home Minister, office jong Prime Minister, but office jong President.